Perlok kidon kibio ya redeem code bat kidon ruk kibom panang ban redeem. Ti hakan ke video ngan pi kumno ban redeem. Ti ngayo i haki komen ki bang post ya kan ka redeem code ti ki ba ong ba pensai bha da ka video kenang ba ngin snguthu bat kenang ba ngin yo ya ta ka reward. Ti hangne ngan pi balai ke website menta ka website jong ka Free Fire redeem code ka thut kumne ti ngan batai pi ba dai namar ba kibrio hakini singi kila kamnang ban redeem ti kila kampana keleng ya kan ka redeem code ti kila bon ki bapen kami kan website na kata daw ka wen kan website kala kam thut kendiat ti wat kata ru wat ku slai ngadon hangni bangan pen ep leng ba jong kan ka pun ti hangne pat lada pilayo ya redeem code ti lada pimio asa search kumne FFSC redeem code mo pila ban search kumne FFSC redeem code ti pinlap kan ka website hangne ba pihar harum pilap kane ka FFSC redeem code for Indian server pilap banyon ha kane ka spot kita ka ba ka sam ye redeem code menta ka singi te hangne pat PE hanu code ban kong uni redeem code ba pilap ban copy uni redeem code dengan copy uni redeem code menta te nang lanyon copy te pihak ban lek kenya ka ani kan ni na kane website hangne te dak ba pilek ha kane website pilap ban klik ya ka link ka pangalabu ha ka description jong video te hangne ngan search kumne FF reward ti ngan search kumne FF redeem code ti ngan search kumne FF redeem code ti kan load yang kumne ti kan yelam yang asya ka wei ka homepage ni bangan nyon ya ka rewards mo enang lala nyon ya ka reward ni ti hang ne ngan login bat ka Facebook ti dadai ba log ban dang sedang ni kong ba pin redeem ba pin pat ju redeem menom bat ka Facebook jong pin pat login menom ru bat ka FB jong pi ti pila banyon ha ka login with Facebook na kanyon ha ka login with Facebook kan yalami pi chakwei ka page ka baong hangne this page is not working kamut ba kane ka page menta kam long ka batri kam ti kumno pin le ya kum kane ti ya kum kane lada kawan kum kane pila banyon ha ka reload ti na kanyon ha ka reload ti kalong kum ju hi ti ti perlok kane ka wei ka step ka ba phila ban yo ban redeem ti da ka ba pinyon ba kane reload mut pinyon bun sin ya kane ka reload kan yalami pi sa ka wei ka page ba pin hangne ba pin piece ya utu ID ni ti hangne ngan piece ya unu redeem code tinggal ada ban yo ti kamlong shu yang abangan confirm hangne ti perlok bat ka wei lada kam trikam lada kalong lada kam trikam lada phile kumne phila ban clear ka chi ya ka WhatsApp iya kan ka Chrome browser dengan peni pi kumno pin clear kecil la don pin pi ki blok ki bom patang ti nyon ha ka kam siskon arskon ha nu ha kan ka Chrome ti pila ban nyon kin app info pila ban nyon app info ti kan don hangne kala yalam nga hangne bangan clear kecil ti hangne pila ban nyon ha kan ka storage la ne kala ban don hangne try hangne harum kala ban don hangne clear kecil la ne clear all data ti ngala ban nyon ha kan ka storage ti nganyon kin clear kaci banikong clear kaci di kebaar nganyon kene clear manage storage ngan clear all data ni da kamangnyon hakni ka clear all data dengan nyon okay di hangni pat ngila ban open biang ya Chrome browser da ka pi open biang di le kumno tho biang itu kejuk ka reward ka ba ngila ban lek hak tu website di ngan lek biang hakni ka website di payment ngan try biang sasin bangan lek hakni ka website di hangne kan tho ken hangne Free Fire FF reward ane FF redeem code ru kalong kumju FF reward ane FF redeem code redeem ngan tho FF redeem code te endang lalap kane te nganyon kane FF redeem code te hangne kay lam biang hangne bang nyon beng kane ka website nang lanyon ha kane ka website ka ba ka Free Fire ka ju ay kum kane website bapin copy ya ka Facebook redeem code dong pi hangne te hangne kalut yang aku ne te hangne pat ngala ban log out ya kane ka account da ka ba ngan pini pi step by step sko bhawan page kane ka video hadu code kang pinyo e kijing mentoy na kane ka video te yai up kendiat kalut ka internet mar ka slow na du mene bangala live stream ru ka slow ka internet te yai up kendiat te hangne pat ka pha nga hangne bangan login bot Facebook te nganyon ka login with Facebook te menta page nganyon ka login with Facebook te kan load yang kendiat te kalong kaju hik this page is not working
kamut kani ka page menta kam da trikam su te phila kin banyon hakani reload nyon bet reload hadu bakan dalong nyon bet reload mo nyon bet reload kat hadu bakan dalong pihak banyon bunsin ni kani reload kenang bakan long te kampat long dengan nyon biang reload nyon biang reload te to nyon biang reload kat hadu bakan dalong te nyon biang reload te to nyon bet reload kan salong hi jai suki kan salong hi namar ka slow ka internet na kata daw ka kamload kendiat te yai perlok ti perlok hang ni kala ngelanyon biang reload kala lek chapo FB jonga ti hang ni ka paning abangan entari mobile number ti hang ni kala ong nga login with Facebook ti hang ni pat kawan kami fi bapin ay mobile number bat yau password ti nak bentak ti perlok ki ba kli ya kana jingkli lada kidon artli lightly ki Facebook account ba fi join bat ka Free Fire ti pikwa banyo redeem code lang bat ka way ka account jong pi ka ba pidon atli pikwa banyo baro lightly ki account ban redeem ya ka redeem code ti hakane ka video ru ngan hikai pi ti yakane ka bentar ba pin le kana ba ka account jong pi kan one haka account jong pi kin yo redeem code baro lightly soutly ki account ba pidon account Free Fire ti kana ka video kan ya pi ngam habut ya kana ka step ti ha na chrome jong pi phila ban search ya Facebook phila ban search kumne Facebook mo facebook.com la Facebook login ti mar search kumne Facebook ti pia kan ka Facebook pinyon ha kan ka Facebook ti hang ni pat kan yala mi pi ha kan ka Facebook ti sibuk kan ka Facebook barim jong pi ti phikwa pat dia kata ka Facebook thamai ba pin yo redeem code sibuk na kata ka Facebook pin pad yo redeem code watang sidru lada pi redeem code man ka por pi redeem be da kan ka juk ka akaw barim jong pi ti kumno pat pin yo ban redeem sia kata ka akaw ba thamai ba phikwa ni atli ki akaw pidon ki akaw jong pi pijon bat ka Free Fire sila ban yo ya ki redeem code da ka ba pi le ya kan step da ka ba pinyon ha kan ka log out ena planyon ha kan ka log out kemud ba pin sign in da ka way pat ka account jong pi ni ti subu ni pidon tang way ka account jong pi ni ti kenik account jong ka don tang way tengah don atli ki account tengah kwa ban yo redeem code bro atli ki account ngan le kumno menta ti nganyon ha kan ka log in into other account ti nganyon ha kan ni bat ngan enter your mobile number bat password tinggal enter ya phone number jong ne bari password ti perlu kena ada ban enter ya password jong pi bari mobile number ti sa klik kene login mas nyon pi login ti kan yalami pi sa kawai pat ka page ba kan long ka kan wan no da kan ka account ti hang ne kala ay nga hang ne okay dengan okay menta dengan okay ti perlu hang ne kelawan hang kene ka homes ti nang ne pat phila ban le kumno nang ne pat phila kwa e kiwe ki account jong pi pin at ha kane phila ban le ha kane ka log out nang ne log out ka don hang ne log out ti subu hang ne phila jon kane log out ti hang ne pat kan mi biang hang ne phila don hang ne atli ki account kumang la don hang ne atli ki account ti lada pikwa ka we na preng jong kane ka account ba pin yo redeem code ti subu menta phila da ban redeem ya kane ka we ka account jong pi hang ne te pikwa apat ban redeem hakane ka account mai bio redeem code hakane ka account mai te pinyon hakane ka account ba pidang ad menta te na planyon hakane ka account ba pidang ad menta kan yala mi pi hakane ka page hakane ka home page jong ka Facebook jong pi te nang ne pat phila ban le kuno phila ban tho na ne den jong phila ban tho kumne FF reward mo FF redeem code te pinyon kane FF redeem code na planyon kane FF redeem code kan yala mi pi hakane ka reward redeem site center garena ti phila nyon hakane ti kan yala mi pi hang ne ba pin login bat ka Facebook ti mas nyon nga login with Facebook ti page menta kan yala mi nga sa ka way ka page bangan pendap ya ki ya phone number ti ngam try ba ngan pendap phone number la ada ban pendap hak tu ti kan yala be nga sa ka way ba ngan PC redeem code hang ne ti page menta hang ne pat kala da ka way pat ka steng hang ne lada pikwa ban ba ka kani kadang wan ka account ka ju ti ka lada ngakwa ban yo ya tu ka account ka ba ngadang sign in menta na Facebook man yo tu ka batmai te kan yalami nga sane te sane pat kan yalami nga sa kane ki te ngala menta ban confirm yo tu redeem code hang ne te hang ne pat ngala ban yon kane confirm tang bang yo ya kane ka reward ngala de ban yo te kamlong su yang menta te kumne perlok ba pinyo ya ki redeem code ya ki reward dong pi ha artli la ne light li ki account kan mau ha pi ha ban lek ha ka ne ka website ka ba tho ang ne sila ban tho nang ne facebook.com pin tho nang ne facebook.com te sai sin ngan pi bhai ya pi
perlog di sotok kum ni facebook.com philak ban nyon kane facebook.com di kanila mi pi hang ni bat philak ban lada pikwa ya kiwe ki akau philak ban nyon hak di lain nang ni philak ban nyon hak ni ka log out nang ta ina plan nyon hak ni ka log out pinjit king kano akau be pikwa ban pikwa ban nyo redeem code ti subun kusang akwa hakane ka akau hakane ti ladang akwa hakane ka akau kemut nyon hakane ti na mas nyon hakane kan loot pi kumne ti pinyon hangne pin sej biang ka ju ka FF redeem code ti ngan sej biang FF redeem code ti page mentah nyon hakane ka rewards redeem site center ti mas nyon hakane kawan biang akau berim page kene akau berim kane ka akau berim juga ti pinyo yak tu akau pertamai philak banyon kane log out mas nyon log out philak banyon biang kane log in with Facebook mas nyon log in with Facebook kemut keteng pi kala change mentah page mentah ti yai out kandet ti kalut ti hang nepat ka keteng mentah kala change page DMK kasi ti ladang aku ban PC uni redeem code ni ngala ka ban confirm ngala ban confirm ti page mentah ka keteng ban kong super thong ni bat mentah pat DMK kasi kala ti dak ka pinyon ni kene log out ba phile leng ba jong tu ka facebook.com tengah ngai kene video pin skutenat pinya skutenat di kene video ko bangla pani pi hakini ki ya kini ki light lagi step ba pide ban le ha ka game jong pi ban redeem ya u redeem code ti ya kini ki problem jong pi ngala solah kene video di kublai sibu nang ai susu ki channel pi ngo ba ban share saki wei ki blog jong pi kanang ba ki wei ki blog jong pi kin yo jing tip nang kene ka channel jong dengan yu ngaru ngan yo mensim ban penbi ikun kini video bangan ai hi kai pi spang ki game Free Fire di kublai sibu blog ngini kedu patah wei ke video kublai sibu